MLA ka South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai, hynne ka sngi ka 30 tarik u Naiwieng 2024, u la pyllait paidbah ïa ki projek bapher bapher ha ka constituency, kiba kynthup ïa ki surok, ki top um, bad kumjuh ruh ban shna ïa ki nala. Ha kaba ïa kine ki projek la mang kumba 10 klur 22 lak tyngka. Ha kane ka sngi la don ryngkat lang ruh da ki officer na ka tnat PHE, PWD, ki rangbah shnong jong ki shnong kiba pher bapher, bad kumjuh ruh ki paidbah. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Sanbor u la ong ba dei ka jingstad jong ki paidbah jong ka South Shillong ba ki ai jingjop ïa u ba u hap ban trei shitom ban wanrah ïa ki kam pynroi ban pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong. U la ong ruh ba ki paidbah jong ka South Shillong Constituency ki dei kiba stad, kiba ïohi jngai, bad ki long ruh kiba kloi ban ai ïa ka jaka na ka bynta ka jingmyntoi jong ka shnong bad ka jong ki hi, khamtam haba ïadei bad ki surok khlem kano kano ka jingsiew. U la ong ruh ba baroh kine ki urlong dei na ka jingkyrkhu bad ka jingïalam lynti jong U Blei Trai Kynrad, bad ka jingai bor jong u ban ai mynsiem ba un trei na ka bynta ka jingdonkam jong ki paidbah. U la ong ruh ba phi don bok shibun ba phi don u kpa trai, ym u kpa nah. U pa trai u tip ïa ka jingdonkam jong ki paidbah. Mynta sngi ngi plie noh ïa u nongrim. Na bynta kine ki lai tylli ki jingtrei kiba la angnud bad ki nongshong shnong ka ban pynsuk ïa phi ban rung kali. Ha kaba hapdeng jong phi ki nongshong shnong ba thoiñ ka jong ngi, ha jingdon lang rangbah shnong, secretary shnong bad baroh ki dkhot jong ka dorbar shnong jong ka Upper Lumparing, ka Jatbol Relaban bad Lumparing, ngi ïa plie mynta ïa ka. Inauguration of motorable road from existing PWD road via residence of Doctor Mirabel Marbaniang up to the residence of late Rolet Rynjah at Marlaban, Shillong. Sanctioned under PWD SPA scheme 2023 for an amount of rupees 1 crore 77 lakh 83,000. Initiated, recommended and inaugurated by Mister Sanbor Shullai, MLA, year 2024. Bad ngi la sngewtynnat ruh ba mynta ka sngi Bah Rolet ki la ïa phone, i bah, i bah Sem, ba i ruh i la, na por ba long MDC, i la angnud ba ïa na surok la ju ïa kynduh, na por ba i long rangbah shnong ma i. Te ma i ruh i la ïoh ïa surok te i la shong. La shong jaka ruh ruh lei mo. Te ngin ïa leit jong te i ba ngi dih sha. Don, le, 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 bro, le. Kum ki nongshong shnong ba ïeit ba thaiñ jong ka constituency ka jong nga. Te bad baroh ki executive member, ki rangbah dong lane ki executive member, ki treasurer, secretary jong ka dorbar shnong Upper Lumparing, jong ka Riat Laban Kynjat Bol, jong ka Lower Lumparing, ba don shabong, ba long rangbah shnong, i la phone ïa nga mynnin, i don ka tour program in office, i la phah ïa ka president shabong kum secretary shnong, bad baroh ki executive member jong ka dorbar shnong Lower Lumparing. Ha kaba tang dep program nangne, ngin plie noh, ngin commission noh ïa ka um kaba la long kumba 3 klur 13 lak jong ka combined Lumparing Water Supply Scheme. Kaba ngi la wanrah na ka scheme AMRUT, ka Atal Bihari Vajpayee Water Mission Scheme. Kaba long baroh kawei ka constituency, lait noh cantonment area, kaba dei ka baroh constituency hapoh municipal area, kaba kine ki shnong naduh ka Lumparing Pyllun, Jatbol, Riat Laban, Marlaban, Lower Lumparing, Upper Lumparing, kata ka Dongranap, ka Laban Rum, Laban Neng, Laban Pdeng, ka Laban Pyllun baroh kawei, shaduh Lumkartik, kaba kyrduh Umbha, ka Jumarlin, kata ka Saint John area, te ka Riat Laban, ka Marlaban, ka Kynjat Street, Oxford, Dunun Compound, Bishnupur, Lumshatsngi, Kynjat Street, baroh kata ka New Kynjat Street jong ngi baroh la ïoh pyllait ha kine ki bnai ba la dep. Bad mynta kaba sah, kumba la ong dei Bah Doro, secretary shnong, ka la don ka jingslem ruh ban ïoh ïa ka NOC napoh ka Forest Department. Ki ka long kaba jwat bha ba phin ïoh ïa ka NOC, ki bun palat ki formalities. Hynrei namar ba u Chief Minister u bat ïa u Forest, Te nga la hap ban leit shaduh Delhi baroh ban ïakynduh ïa u minister jong ka Forest and Environment, Government of Meghalaya, ban ïoh ïa ka assessment ba kan pynkloi, bad kumta ngi la ïoh ïa ka NOC, bad ha kine ki sngi, ha uno u bnai ngi la ïoh pyndep, bad mynta tang dep nangne ngi leit plie noh ïa kane ka um, ki ong ka additional water supply scheme kaba long 3 klur 13 lak. Nga ai khublei ruh, kyrpang ïa kine ki ground force, mo, ki na ka liang jong ka PWD, road Shillong Central Mission, ha kaba i la wan lang i Bah S Litep, iba long executive engineer, mynshuwa i long assistant executive engineer, mynta la ïoh promotion kum executive engineer, i la wan biang ha constituency kaba ngi la kwah ba in wan biang namar ba kiba bun ki scheme ha ka por jong i ba i la initiate ha ki snem kiba la dep, i long ba stad bha. Bad ïa nga kynmaw ha ka por ba ki leit thew ïa katei ka surok ban mih na Mynsaiñ, napoh Titanic Building, kshaid Bahphom kumto, ki la ong kam long feasible, ka long impossible ba kan ïaid kali nangto. Hynrei Bah Litep, nga kynmaw ka por i la leit ïa lade bad ka team jong i napoh PWD, i leit ïa lade ban leit ban thew, ban wad, ban plan bha. Bad i ong kan long. Bad mynta ngi la ïoh, la jan dep, na kumno snem ban wan ngin plie ïa ka sngewthuh, kaban long beit tang ha por ba mih. Ki, mo, ka long emergency, por ba phi ïa mih, phi mih kumto la shortcut. Tang ha por ba rung te phin sa hap wan nangta. Te i Bah N Lyngdoh, tang ka khawai, tang ba ïap briew, tang ki programs kiba nga ong ba bud ïa ka nuksa jong ki nongshong shnong jong ka constituency ka jong nga. Khamtam hangne ha Lumparing, pynlong baroh kawei. Namar ba ki dei ki briew kiba stad. Phi kum ki nongshong shnong ne dei kiba stad, kiba peit jngai bad ki bym ju shah pynshai. Ba nai ai jaka, nai ai puta. Lada phi pan jaka, shim por ki snem nga hap kynjoh ktien ïa mama i ba sah shapoh Smit, hap kynjoh ktien. Lada ïaid kum kita, ki snem ar snem, hynrei phi wan wut wut, namar phi tip. Mo, phi ïa sngewthuh. Ki dei kiba stad, ki bym ju shah ban pynbeit. Phi sah hangne phi ïa municipal area, phi dei kiba, ma phi ban hikai. Phi la hikai ïa ka jingwan jong phi shakhmat ban provide ïa ka jaka free of cost, kaba u phareng. Khlem da siew pisa, under compensation. Te kane ka jingleh bha ka jong phi, ka jingstad ka jong phi, ka jingpeit jngai ka jong phi. Mut kiwei kiwei ki nongshong shnong ha ki thaiñ bun ki court case ruh ki don. Mo, hapoh PWD. Ki don ki case ha ki shnong bapher bapher, ba bun phi i ka Bhoi, ka East Khasi Hills. Na bynta ki ban shna surok ka don ka dispute, ki ong haduh ka ïaid ka case ruh kim ai jaka. Te hynrei hangne dei phi ba stad, namar ka jaka, ha ka jaka haba phi ai surok, dei bud lum. Kaba nyngkong, ka pynsuk ïa phi. Haba don kiba kha ba pun ban leit sha hospital, wut wut phi kloi, kiba pang ba shitom, kiba ki kro phi kit ïa ki. Nangta sa kawei ki kali ki jong phi, ba phin kit ïa ka surok kaba la ong ba Shaiphar. Katei ka surok kaba nangne la ïa ka poi sha te shaneng. Mano mano kitei ba shong sha khlieh, jingkyrduh bor shong kynrut. Kin shna ïing, kin thied mawria 10,000, ka bai kit 10,000. Ka head load ki ong mo. Hynrei da ka jingkyrkhu jong U Blei, nga sngewbha ai nguh ïa U Blei, kaba nga shu long ka jingphohsniew. Ka dei tang ka jingïalam lynti ka jingkyrkhu U Blei. Ïa ka ban ai bor, ai mynsiem, ban trei na bynta ka jingdonkam ka jong phi. Ba nga ruh ngam poi phohsniew ba kan poi ka kali shaduh shane ka Halma Sohton mo. Mynta la nang continue biang kato, la wanrah scheme ïa ka second phase. Ka mut ki la suk ki shnong. Te mynta ka mawria ka shyiap la poi hangto. Don iwei i ba aïu to, i ba trei poh Sorbie, i la die mat ka jaka jong i. La die ma. I ba shipara ba doktor ïa. Te sa kawei kaba pynïoh nong ïa phi. Ba pynïoh nong ïa phi. Ka dei ka dor. Mynta la lait surok ka jaka jong phi long shu 500 shiput. Mar sa lait surok phi la die 3,000 shiput. Kita ki jingmyntoi ba sngewbha ba ka dorbar shnong. Ngi ïatrei shitom mo, PWD. Myntoi ba, myntoi ba sngewbha. Myntoi ba phi. Ka jingsuk, ki tiar ha ïing ha ïing. Phi la die jaka ba ruh na ka 500 ka poi sha 3,000. Kat kata, kaei kaei ka jingmyntoi ba khraw tam la nga la ïa phi. Pyrkhat ba, wat ïa ki tur ki bapli ki don lehse kiba shah pynshoi shai, phi kiba la nang stad, ïalam ïa ki to the right direction. Ïalam ïa ki, pynsngewthuh, ïatrei lang bad ba sngewbha. Nga ai khublei ïa u Bah Ricky. Ynda la dep ki kam na poh PWD, ma u pat. Nga la, mynta la bun snem nga la hikai, la tip lut ïa ki officers, ki under secretary, secretary, commissioner secretary, hapoh ka planning department, hapoh ka finance department ka ban ïa ka file kin wan ban thew. Na ka liang ka dorbar shnong kin hap recommend, kan wan sha nga, na nga kan leit shapoh PWD, PWD ki la dep, kan leit shapoh Chief Engineer Office, bun na Chief Engineer Office, nangta pat kin sa examine, kin sa peit ka biang ne kam biang, nangta pat kan sa leit shapoh government, ka PWD department hapoh secretariat, nangta kin sa leit shapoh planning, na planning kin leit shapoh secretariat. Bad haduh kan poi haduh u minister in charge ban ïoh ïa ka approval. Mo, ban thoh scheme kaba long u dei ba u rit rangbah shnong mynta, phi shong na jingthiah, phi shu phone ba sngewbha nga kwah surok. Na jingthiah. Suk bha. Nga kynmaw dang hi katne, katto katne bnai. I don iwei i longkmie napoh Ri Bhoi nangta, Kong Bindas Syiem. Ka jing, haduh i la wan marwei, rangbah marwei longkmie, i shong sha than marwei hangta additional secretary. Phi kynmaw em? Ban dawa ïa ka surok. Hynrei ka jingkyrkhu jong U Blei ïa ngi kumne. Ym donkam ban shong sha than additional secretary. Ka surok ha jingthiah jong phi ka la poi, wanrah ba sngewbha. Ha? Ka um bam um dih mynta. I Bah Burit la ong ka um kaba kongsan. Lada ym don um, ym don substitute. Ym long ba phin shet ja ruh phin sharak da ka petrol. Lada ïa ka ding te mo da phim don, da dei jingkyrkhu Blei ïa nga ïa phi baroh mo. Ïa ka PHE department kaba ngin sa ïakynduh mynta ba hapoh dorbar shnong te rung ban pyllait ïa ka scheme, additional water supply scheme. Kane ka scheme 38 klur la ïoh ban wanrah direct na poh Delhi, ka Atal Bihari Vajpayee Water Mission scheme, ka additional water supply. Mynta ha la ban ki guest house kiba ai wai, ki ïing shong wai ki san mala hynriew mala, mynta ka Urban Affairs Department ha ki lai snem kiba la dep nga la initiate. Mynta na ka saw mala phi la ïoh ban shna ïing, ngi la wanrah amendment sha ka hynriew mala phi la lah ban shna. Sa ïa la shong ïa lade phi la ai wai. Kat kata ka jingdawa jong ka um, hynrei ym ju don ba thiah um ha la ban ha Lumparing baroh kawei, constituency jong nga baroh kawei, ka jingkyrkhu jong U Blei. Mo? Te ngan ym pynjrong shuh, te nga sngewbha ban, nga la dep nangne ban plie ka um pat, nga leit plie pat shuh i surok kaba la dep ba ha Marlaban, kaban pyrshah jong ka humanitarian, kaban poi sha ïing jingrangbah shnong ba la khlad noh, ba kwai U Blei jong Bah Rolet Rynjah, kaba na ka por kaba i dang im ma i, nga dang long MDC to ka por, ngam pat don bor than, ngam pat long MLA, i la wan sha ïing jong nga. Te naba ngam pat long MLA, nga long MDC, te ngam pat riew, te hynrei nga la hun jruid ba i ba ïeit ba nga i Bah Rolet, ban ngi kynmaw, i Bah Rolet Rynjah phi kynmaw, i u Khasi ba nyngkong ïa ban ai khaw ration hangta hapoh Paini Laban, kaba ngi ruh i mei shi phah ïa ngi na Laban ba ngi shi leit shim khaw ration na i, bad u Bah Rijin um don shuh paralok ba shi thew. Ha ka por jong i mo, Bah Burit, ka ration u suji nga ïoh, ata nga ïoh, ka glycerin nga ïoh, umphniang nga ïoh, u dai, umsharak. Te i ruh i la hun jruid, i la shong jahthait. Bad kiba hi ba sem jong i baroh ki la ai khublei, ki khun ki kti ba. Shu ïa ban, nga shu ïeit ïa phi na Blei, nga ba heh. Bad phi hangne. Ngi dei ki trai shnong. Ngam dei u bar shnong. Ka dei jingkyrkhu Blei ba um shym la ai lad ïa ki bar shnong ba kin long ki nongmihkhmat jong phi. Ka dei ruh ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba u pynjop, ba pynjop ïa u Bah Synbor, u trai shnong. Nga sngewthuh kham bha haba ngi ïadei shipara, ngi dei shi ïing shi sem ha ka jong ka shnong, nga sngewthuh kham bha ma u kpa trai ban ïa u para. Mo, namar ba nga dei u kpa trai, baroh kine ki developmental scheme phi ïoh. Ka dei ka 10 bedded ka hospital ba 10 jingthiah, u snem ban wan tang la dep Christmas. Ngin sa phin sa ïa wan lang, ngin sa ïa pyrta, ngin ïa wan lang, ngin ïa plie ka jingmyntoi jong phi. Kaba kan long nga ruh mo nga da sngewhun ba ngi ïoh ban ai ïa ka hospital ïa phi kaba ha emergency case, ym donkam phin rah sha civil sha Nazareth, la ïoh jingsumar hangne. Ha shnong Lumparing Purun baroh kawei. Sha kynjat football ki dang bun, cultural center. Kato ka dang ïaid sha shisha mo, ba shaibhar, ïa scheme ka dang ïaid. Nangta kane ka ban football kato ruh ka la nang ïaid ka scheme, ha kaba mynta ki kali ki leit ki poi bha hapoh madan, da wan na ka election department, na ka health department, ki programs, government programs, programs jong phi nongshong shnong, ka la rung beit kata ka madan football, kaba rim kan pynlong parking noh. Bad sa pynïaid ka dorbar shnong. Bad ïa kata shadien jong ka community hall pat ka don ka futsal bad ka playfield. Ka man football. Bad ïa kata ka, namar ka dorbar shnong, riat orang ka football. Te ngan ym ïathuh lut baroh ki skim phi la ïa tip phi. Haduh ba ka IAS officer ki sah quarter, ki heh ki haiñ jong ka sorkar ka jong ngi. Ki heh ki haiñ maximum ki ba sah, ki commissioner secretary, chief secretary ki sah hapoh constituency ka jong nga, kata ka Kynshi Stage, New Kynshi Stage.